Hakani ka video ko bamenta yang ini apa? Sapang kapisa lani kata kayo kakot. Don sibun ba akibriu ki baduai bat kerpat ya ublay. Bau niarap yaki hakayo kakot lani kapisa katengka. Henry kabasnusi kalong ba kim ngay pat iya kaktin ka jong u kabaulaay bat hukum yaki. Kai ka ba ublay ukren. Bangin le hakabayadi bat kayo kakot ni kapisa katengka. Lada fidei mapi sumudur kita kabut pimpat simpang ru syapang kumno bakaktin ublay kahikai bangin le hakabayadi bat kayo kakon kumta lada ublay usu ai ya kai kabangingi pan kat bamangi pan ngimtip kumno ban penun kam ya ka kalong tik kumbathe le no ya ka syamadan kanom yarap ru yangi kumbangitip baka pisa kamdei tang maka kabayarap sisya ya kijing kijong beriu. Henry kanang yai penmi penban ya sibun kijing ladang ngimtip ngim simpang kumno ban pentri kam ya ka hakalenti kabadi. Bat kawi kalat kalenti kababyang palat ban penun kam ya kapisa kata kalong ban but ya kalenti kaba ublay ukdaw yangi. Hatu ngitip na am ba utau ubriu ubariu spatam sisya padu bastat ru hadu kata-kata ngatip bangi nginomla baniatu nitip syapang jongu hakabiadi bat kapisa dan dikata ka jingstat ka juu ka bau udon hakil yang baro wat ka jingto ni ka history jong ka porteiru kamla ban kedeu ya kani ulong sisa ubriu ubariu spa kam palat liam ya olan mas ubangitip manta wat ya Solomon ru ubladon hakaburom ka jongu pitiap uta udei ublay kumta lada ublay u adabais lani u hikai yangi bat u yatu yangi kumno bangin le hakabayadi bat kapisa ni hab bait ban sengap yau namar utip ka ba ukran bat ka Bible ru kadon ka ba kraw ha ka ba ka kren syapang kapisa kumta ladang ingay bat sengap ya ka bat ngipli tang ban pule ya karu kapen kela si sendon ya ka jingim ka jongi ciunom sirta mentang akwa ban ya tu ya pi ya shipeu teli ki jingtho haka Bible ki bahikai yangi bat baro ubri udon kam ban sengap lani ban praktis ya kani kabakah Bible ka kedeu syapang kayo kakot dong ni apa ya kabaningkong ko ong wan jumlin ban panram adang apen kela hakaktin pareng never great depth persang kat bala bangin lai nakaram kasya hooi dan nangi leksi da preng jongi ngidon hakaram hakasya hakalun ken mau kan ikawi bangide ban persang kat bala ban siudep ya ka ban yaksai ban pendep ya ka probab kelenong ko ba arpuar kadukhat ka ban nyaw ko ongkum ni Uriuspa usensyar halor ubaduk bad ubashimram ulong usyakri uba airam pitim ladangi im dagaram wat langim long kisyakri hakapapau habaru desisin bangila shimram kalalong tik kumbangi syakri batki kidei kikenrat kata ka di karam kapaala dangi puli na kirom kalenong ka ba katlai ka dukat ka ba nyaw kaongkum ni tu aino hakibriu baro ya ka hok jongki ka khajana ha ubayo ya ka khajana ka krong ha uta ubayo ya ka krong ka jing shipting ha ubadi banyo ka jing shipting ka burom ha ubadi banyo ka burom kani ka kedeu ya karam kasya
kabangi ngidon bat kabangi ngidei ban siu. Bat ladangi ngimle kumni ladangi pen kabamut ngilong kiriu khapnap. Lani ngilong kibriu kibamya kat kum ka jing kedeu nanti ka jong ublei. Perkat mentah hai kadon karam. Na pishim ram hatu na kibang hatu na kiriu shimen ni na ki company ki jong pi ki ba pi adai bat ki. Pursang ban pendep lani ban perlait luit ya ladi na kini kiram. Haka jaka ba pintit ya ki ki ba pi om bakane kalong ka ba koridor api. Subuk menta pi kwa ban tit ya ki rem ki ba rem dor ki ba itanan pi kwa ban sei ya ki kali ki jong pi. Sange ban le ya kita ki pendep shua ya karam ka jong pi nengkong. Light na karam. Lani pelait ya ladi na karam ka syak. Probe kelenong ka puar ka dekat ka ban riu ko angkum ni. Tu hikai ya ukena. Hakalenti ba ude ban lek. De unam kenria naka wad la ula temen. Kani ka dekat ka hikai syai. Ba ngimde ban pen nuksa ya ki kun ki keti ki jongiru wat langidon apa karam. Namala da ki yo ya ka ka ba ki kibi ki pa ki le kiru kin sapusyang. Namar pitip nam bakaram teka dei shisha karam. Bat lada filain na kaniyam bat kibriu ki bamdon kani ki suk shisha ki kimen shisha kamen sim. Subuk mentala da pikwa ban tit ka ba rem kumanga ong. Pihak ban pelut pisah shibun. Wat jukerki ban yo ya kata da ka ba pi panram. Namar kan simpor pat ya pi da kisnem ban pendep tang ya kataru. Namar pitip ba shisin ba pilashim ya karam. Kadon kasut bat ka interest rate haka. Kumta kini kitip titu ngamut banong ya ka kamai ka jong ka kaji ka jong pi na shalandet. Bandon garam ka bamut pi syatu ya ka kamai ka kaji na shalandet. Tung nya pet mentapan ya ka baar. Long ki bastad ha ka ban pelut ha ka jingdon kam gi jong pi. Ha ka tin pareng spends wisely. Wat ju penut ya ka pisah ka ba pi pimdon ni kot bor haki ki kam kai ne ki bom don kam kato kat ni na pian pio sneu ya gane kalong ka basuk ba pintip ba shibun ki briu ki bom le kumta Henry don pat kato kat ni ki daw ba ki briu ki penlut ya ka pisah haki ki bom don kam tang namar ka jingkwa show ni ka jing kwa pen ikleu ka jongki ni ka jing sarong ka jongki kala tia kala nong ka ban riu ka dekat ka ban nyau ka kren kumni watsha ba on syukor ya pi on om syukor ya ublei na ba ya ka ru ba ubriu ubet ya katahi un odro kane ka kreusai ba Pisha syukur hakimin sim ka jing sarong kimin sim ka jing kwa show. Jadi na kata kadau lada pi pelut haki ki bom mentoy. Persyang ban syong shwa ba pin pelut. Perkat bun sin daki hajar sin perkat. Namar ka ka ban jia hadin ka pen kelumar yapi. Ujisu wong haka gospel ka jong lokas kalenong ka ba khatar ka dekat ka ba khatsan. Ula ongru haki do sumar do kieru na ka jingkwa lalot baro namar ka jingim ubriu kam syong satia ha ka jingdap kerhai jong ki ba udon pitip na ba ka jing lalot palat kalong ka pop ban lalot palat haki ka ba pi pimdon
Sngau bhakir na kini. Namar kalong ka ei ka bama. Bat kumba pitip. Ba ka jing im. Ka kamkor ya ki ei. Ka kamkordor ya ki ei ki bapiyo i la kalong ka ksir ka rupa ka spa ka peu ka badon saudong jengpi. Kata ka di ka jing im. Jisur ukran baka jing im kalong kamkor. Ya ki jankup. Bat ya ki jing bamru. Teng kawan ka jing kwa bahabangi pej ya ki wei ni kwa lam ya ka ei ka baki kidon kun ka nuksa subu menta ki wei kidon ni ka phun ka barem ka phun thamai ki riam ki bej ki bait kenat ki kali ki barem dor teng ka pelong yang i bangin pelik jingmut penban haki bat da kata ka jing pelik jingmut ke jongi bangi kwa banlong kumalong maki ka penlut put yang i ha ki ei bat ladangi penhun ya ka jingkwa ka jongi ha kani kerukom kalong ka ei ka bas ngusi bat bakan kata pat de yang i na syadin jongi om bangawan hang ni ban bisyar yanu yanuru handringa keren ya ka jing shisha ka banga ngala juyo i bawat teng habangi lej sikijaka mani ublei nani ki ying mani ngilej om namar bangi i jau ngilej om namar bangi mani shishayu om namar bangi kwa ban im ka jingim ka bakhuit ka bahok lani ka jingya dei ka jongi ban ublei bakan san ngimlej namar kita ngilej namar ka jing kwa barai ka jongi ban pen i hakibriu bangi don ya kini kitai ki ei baro ki bom mentoi bat dakani ka jinglek sarong ka jinglek kleu ka jongi ni pen sngau si ya ublei bat ni pelut put ya lade ha kapisa bat ha kayo ka kot ka jongi ublei usngau si habau yo i yakini ki baro kabangi ngile namar ka jingkwa kado ka jongi Hebrew kalenong ka bakalai ka dekot ka basan ka ongkun ni. Tulong ki balai na ka ba isbai da ka basngau hun haki ei ki ba pipidon. Namar uhi ulaong nganami ino yami da lele lemni nganom lendet no yami da lele. Kata ka de ka ba ka tin ka jongle ka kren bangin lai na ka jing sarong ban show lani ban lut put haki ki bat bangin hun haka ka bangi ngidon susu na Timothy ka baning kong Timothy kalanong ka ban riu bat khot ka ban riu snap ngan puli fi Henry kata ka jing riu blei lem bat ka jing sneu hun kalong ka jing mentoi bakraw kalong ka iga bas sneu tunat ladangi shim ye kaktin ka jonglei ha ki ei tani haka jingya lenti ka jingim ka jongi ka bamang lakasi kili la de menta hato pihun tang hakani ka ba pidon ne pidon ki jan ki bam ki di ka jan kup ka ba pidon menta hato pidhun ne piduai ne yoblei pi khnyum ne yoblei bat pi complain ye u ba pi kwa ya ki ei ki ban penhun ya ka do ka jongpi piduai pi khnyum bat pi kerpat yoblei ngakwa kata ka di ei ba pen susi yoblei pala dangi pule susu nak lanong ban riu khot ka ba khandai shipau na ka shiti ban kong Timothy ngin syamba baka hika yangi kumno bangin singau ya ka jinsisha tu man puli fi Henry kita ki bakwae ban riu spa ki hap sya ka jing pensoi bat ka jingriam bat sya ki babun ki jing kwa brai ki babi bat ki bapen sniu ki bapen jelop ya ki briu sya ka jingjot bat ka jingkordit namaru khit jong ki kerja basniu baro long ka ba itsbai ya kabadon ki ba habak ki be laya lambak laya ki
nakajingay batladung yakihi daki babun ki jingis ngausi. Kani kahikay bala bangiha banhun haka-i kabangingidon. Batladang ihun haka-i kabangingidon kaay jing mentoy shibun omtang baka ay ka jing mentoy kaya daru. Ladang iha pa kita ki jing pon ki jing pa kata ka jing kwa ka jongi batladang ngi penhun nginom yo ya ka jing suk haka jing im ka jongi. Hendai ladang ihun pan haka barit ka bau blei uai ngin suk bat ngin kemen siam da shisha. Badru klempep ngin yo bat ngin nang yo ya ka bai jing don kam ka bangi ngin pan na ublei. Ngidon kam shubu ngidon kam shisha ya ka ladang ipan na ublei un ayangi. Haka kerteng ga jong jisu ladap kulari kane. Bau nom ino yangi. Henry kandon bat kapor ka ba pisngo pahu haka jing im ka jong pi. Tutip ya kane. Bakane kade ka bonus ka ba ublei u ai hapi. Na de u ai hangi nama ya ka bangi ngidon. Ka bangi yaj mentaru. Bat ka bangi ngiyoi bat ngiyo mentaru. Kadai da ka jingker ku ga jong u. Te kumta ladang ihun ka ba ublei u ai yangi ka bamut ublei unyai kirku bat unyai shani ayangi. Bat kendon ka pola dangi pan ya ki bangi don kam ka jing im. Ublei un ai kata. Kata ka di ka katkum ka tin ka jong ublei. Kumta ka don kam shisha yangi ban shim ya ka jing kitkli ka bakrao ya ka jing im ka jongi. Bat ban but renti ya ka ba ublei ula kadeu bat hikai leng ba ka tin ka jong u. Kenau bangi haban don shisha ka di ka jing kitkli. Nama ladang im nang ban penlut ni pendon kam haka lenti ka badai kan don ka por ka ba ublei un sa shimno ya ka bangi ngidon bat ai ha uwei pan ujisu haba uhikai menshua haka por ka ba udang don haka purtei ladang ipule Matius klanong ka ba arpusan kadukot ka ba arpunyo arpupra ngin syam ya gani kaladai yami na markata ban ai ya usbai jonga haki ba aisut bat habawan bat habangawan dengan dayo shim yala kajong bat ai ya kasut namar kata tu shimno na u ya kata katalen tu airu ha uta ubadon kishipeu kitalen kani kadkhot mitip sai walakam benia lani kam detail syapang kabayadi bat kayo kakot nani ka pisaru hendrei kadei ka jing hikai parsi kabadon ka jing yadei barit bat kapan namar ngila ban shim ya kadei ka dekot hakabayadi bat ki jingker ku ki ba ublei wa ayangi kumpang itip baki ki bangi yo priang ki wan tang na ublei hi bat wat ka pisa ka bangi ngidon ru ki dei ki jingker ku chu kumta ngidon kam shisha ban kitkli yaladi bat ban long start burom yaladi wat penlut put haki ki bom mentoy kata kade kapag ketin kajong ublei ke pulen tungin ya pet pat menta ya kabalai le singala badong kade ka kamai ka kaji lande ka bangi ni ka tin pareng ngan syukran de ka tin pareng kan kam long lingkot kabalai ka ong invest kamut ka kamai ka kaji lani kata kabangi ni kwa ban lum spa probai kulunong ka ba arpuwei ka rekod ka pasang kijingmut jong u ba minot kilam tang sya kajing kerhai henry uwei baro u bakerki ukerki tang sya kajing kerdu kani kadekot kaya best pelat bangin bu haka investment ngani haka kata ka bangi kamai ni kaji nama ladangi lek kamai kaji ningi trikam
laningi invest shubu mentade ya bongong invest kamut mo bangan hikaya fi sekiti kam khalai jeng ko perthem kita syabar nam ko aban kan kita namar kita kim don ngaktin ke jongle namar ke ik banga kren mentang kren be tang ya ka ka badei kat kum kaktin ke jongle di shubu mentala dang ngi le kamai ni trikam ya ka pisah ke jongi kamu ka pisah ke jongi kan nang kiu na ka bangi ngiladon pat kan yarap shibun yang i hadin habut Namarkani kalong kabadon kam si syakum gibriu mo, haka jingim ka jingi gidon kam. Tang bangi hapat banlang kibastan, haka po. Bangi le ya kani, nani habangi kamay ngi kaji subu mentakum ka invest, nani ka investment. Ni day ban shim ya karay, ladi ni day ban wat shwa ya ki advice ki babiang. Shwa bangi invest ya ka pisa ka jingi. Kanang baka nomdon ka risk, baka nomdon ka jing no. Kata kadi kabakaktin ka jong beli ka hikai. Bat habangi kamangi ka jiru, ni day ban sngutu hakadu ka benta, kabangi ni kamay ni kaji. Tung ya pit kamsharum, yakini ki mo. Ui urustan, upakerteng ugran Gordon, uong baka invest, kalong tik kumba kapisa katrikam, nani kaki. Kidon kibriu pat ki baong bang ngimtip ban le ya kani ngimtip ban le ya kata kum ta kim tre ki sakut no tang hanta kani kadi ka purthi shai ngila ban le kili na kibriu ki bakam start lani ngala banong pinpet kibriu ki bakam kuit men sim kibriu ki ba ya thu hok ki kili jingmut kili ka idea na ki lani kum menta kidon ki YouTube kidon ki ta ki Google ki bala ban yarap yang wat ki AI ru ki bala ban yarap yang ladangi shim ka ladangi shim yaki kum kinong yarap ban wat ya ke badai ka bayo jing bentoy subungan ai ka duksai pi minta piladon kakam gajam gajong pi pidon kakam gajam pi kidon pat ki balik bala tilada pi kwa ban tre bonus pila ban invest da ka ba pidi idukan pibu idukan sya, pibu idukan bam, pidu idukan dijan, idukan rit kata kadai ka investment, ya ka pisah ka jong pi. Kata kadai ka jingi kai kat kum de ka tin ka jong ble. Tin hang ta ken pinwat kalu kalat kalenti. Ba pinang ban kring ya kibriu ban tit ya kita kitiar ki jong pi. Piyai da kalenti ka hok, piyai da kalenti ka badai. Ublei unirap ya pi. Namar shibun ba kibriu de ngan yatu ipi kidon kiba kamai kaji ndi kim judap ya ka ka baki ki kamai tedi nang tangan ai ganuk sa ya pi shubu kadon kawi kami kamla bandiang tang shiliang kejat ka sungka ti don kam kan bandiang kadon kam bandiang hadu saw ti kum taru pi lada fishudon tang katu lada pimdon pat kawi ka investment ka jong pi kabamut pin sushani tang nakatu kamut lada ka dukut katu pila dukut jadi nak kata-kata kursyang pan long start yalade pidon tibang subu minta pilih jabang pinbu ki fik deposit kum kai nuksa kan kata ka de nuksa kita kide ki investment ki bom long risk buat ngai kini ki online mo kini ki online investment kini ki kam khalai tengam hikai fi kumo nomor itu kide ki risk te kala ban pudunang ya fi tung ya pet mentai ka pasau ko ong thau ka lat kum no phin yo ka kamai ha ka shibnai bat plik jingmut ru aka leni ngala ba dong ka tin parang create a monthly budget and stick on it kum no phin pelong ya ka bat kum no phin thaulat ban yo ya ka lada pi plik jingmut ha ka long ka basuk bu kan ka thong ha ka jing im ka jong pi ka ba man la ka sngi ai baka jing pelut ka jong pi kanom tam ya ka ba pi kamai sabai ka ni mo ang ong arsin ai baka ba pi pelut man kasngi ka ba pi pelut ndala kut ubna pin ken baka ni ka jingput ka jingpi ai baka nom tam ya ka ba pi kamai bat ban le kum ta pi ha ban purkhat ni plan bha pitip ba pidon ka pisa pitip u ya ki ba pidon kam ban thit ban pelut man la kasngi shubu kum kanuksa pihak pan tit ya ka bam ka di ka jong pi bat pihak ru ban siu ya ki jingdon kam ki jong pi kum ki bill light lani ban recharge si ki mobile phone ki jong pi kum ta ter de hang ne ken pihak pan perkhat
liban pelan bah bakanom kata ia ka income lani ka yo ka kot ka jongpi lani kata ka ba pi yo banai lani pi kamai man ka singi ka gospel ka jong Lukas kelendong ka ba khat saw ka kot ka ba arpu pra u Jisu ukren kumni naba uno na pi ubamut bantei ka bakut lani ka ying ubom da shong khop shuwa ban kenya ka balut la udon biang ne ya ka ban pendep Sekarang bahan agak tin ka jaublay ba ka ay ya ka ba ay men sim yang ka hikay yang ka jing shisha baro kan mau ba ka tin ka jaublay la dangi pulay ka de ka jing im ka ba hikay yang kum nungin ya yang kum nungin le ha ka jing im ka jongi ka ba malakas ni de kum no pat ban penlong ya ka kum no pat ban taw ya ka kum tala dangi nang ban perkhat ba bat ban pelut kat kum kata ka budget ka bangi ngidon ka bangi ngilamang kamut nginom kuslai shu pitim dem babalai karam kami kadau kalong namar bangi ngi pelut kambun ban ya ka bangi ngi kamai ude from say uwe na kiriu start kiriu shempang uang kum ni a budget is telling your money where to go instead of wondering where it went. Tikumta la da finang ban budget. La da finang ban bu ya ka budget subu mentade man syong no ngan ai kanuk sa ngayo kamai san pewajar haga sibanai. Til pila bu de ka budget. Ti ai ken bakata ka jing pulut ka jungpi kanam palan ya kata ka ba pi kamai. Kata ka de ka banganga keren ka banganga hikaya fi. Ti la kamlong san pewajar sibanai subu gidan di bayo rit mo si pewajar kat pewajar persang ban imrit bangin siu tu ila ka jong ka bor hangta bali nga kren ya kani namar nga shem wa don sibun kibriu kiba karam ka jong ki klalong shaba palan penban haba pik pat yaki lani ya ka lifestyle ka jong ki ham yo i kumba kide kibariu bah kibariu miat kibariu spa lakum kiriu spa hi ki ak kibam kidi ake restoran ki ya ki yang i kumba kimdon ru i kumba ka jim ka jungki kalong suk jai kalong komen andre na shapo pan kadon ka jingkia ka bashir kai ki penut kai ya ka piksa ka jungki ki kit ya ka ram ka sha bat kani ka baro ka dei tang namar kata ka bangoong mene ka baki ak sarong na syaba wala kimdan sisya kapisa ban le kum taru ki persang pun ban im riuspa da ka baki pan ni kiram kisya da kilun te kum niken kan walam ka jing klumar jengmut bat ka jing jenjar hadin habut kan mi ka kenrum ka kenram haying hasem pitit nem habangidon garam kalong tik kumbangi kit ya ka bakhia na syadin jongi namar habadon karam kadon ka depression kadon ka tension ka jingkul mar jingmut don kidu start ki babatai ba ka jing kuslai nani ka jing kani ka depression ka kamkhia bunsha ban ya ukau berni ubashis pa kiluru lana pidon hapo jong ka depression ka bamut wala pim kit yo khawru lana pim kit ya ka bakhia na shadin ka jong pi lana pidon ka depression ka long tik ba pikit ya ki man gasni ka ba pi piat kumta anda pila de le ya kani kampen snau tunat ya fi wala pila le ru kampen snau tunat e pi nri ka pen jur arsha ya pi ya ki jing ki babun ba ki briu hakini ki juk ki bamenta ki kuslai jingmut kadau kadai tang na kadau ka pisa bat ki donru kapor ba ki shim ya la ka jong ga jing ki pen dukut jubor ya ka jong ga jing tang na mar ka pisa ti perlok ladangan kren ka jurong pelat ti kanai gadai ka benta ka baningkong ngan penkut hang ni bat saap kanang haka benta ka baar saap kanang haka benta ka baar bah ka benta ka baar kan don ka ka bapla bat ka basngaw tunat ba bangan wanra syapi te persyang
ban le la ni ngam ong ya fi ba phin le ya ka ka bang advice hindi su pursang praktis ya ka bang la ya thu hakini gi khindiat shwa bat nang ta pan phin sa pendep ban le endangala upload biang sa chisin ya ka video bat kan kam ai bin sim shibun sha ya pi ba phin lai ki baro te shwa bangan penkut ka jingim ka long ka balengkot palat kum ta wan le kai khnang ni la ka jong ka jingim da ka ba pi penni shibun ki daw ban penmong ya ka ublei unyo ban ker khu ya fi khu blei shibun